Ha ka por ba bun na ki paidbah ki dang shongshit ban sakhi ïa ka final jong ka jingïalehkai World Cup, katto katne ki shnong ki la hap ban mad ïa ka jingjynjar bad sohsat ban phet rieh hapdeng u lapbah namar ka jingkiew ka umsaw hynne ka miet shuwa ban kynjat shai hadien ka jingther u lapbah ba la neh bun kynta kaba la wanrah ruh ka jingjulor bad ka jingshah ktah bun ki ïing ki sem ha ka thaiñ Umling, Umladoh bad kiwei kiwei ki jaka ha Ri Bhoi District. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum la ong ba kane ka jingjia ka la jia shuwa ban shai ka bneng ha kaba ka umsaw ka la kiew kynsan na ka wah bad kiew shaduh ki ïing ki sem jong ki briew kiba la bun kam ban phet rieh ïa lade bad don ruh ki kmie ki kpa kiba hap ban rah ryngkat ki khun rit bad ïeh noh ïa ki tiar ki tar bad ki jingdon jingem baroh ha kaba ka umsaw ka la rong naphang ïa ki tiar ki tar na ki ïing ki sem. Nalor ki ïing briew, kawei ka jaka sumar jong ka sorkar kaba la tip kum ka Umling Health and Wellness Centre ka la shah ktah jur hadien ba ka umsaw ka la rung lut ha baroh ki bynta jong ka jaka treikam katei ka jaka sumar haduh ba baroh ki tiar ki tar, ki kot ki sla ba donkam kiba la buh bha ha duli ki la jot lut na ka jingjur ka umsaw bad ka ahor ktieh. La wan ïa la jingbi. Kem. Kane ba buh nga haneng ruh ka tur ruh ai ka de. Kane la ngit ka um kane. Ki dawai ruh da ngi la hap lut sini. Kane Beatrice la. Rung um chani ra. Haba la ngi la pai ka ding. Yo system ka nga yo. Chani chani. Kandang la poi ka um. Poi ka um, ka phra. Madan football. Ha, i khun siew nga lai ngut. Te i khun hi nga ar ngut. Tang tu wei te ba sa sa te te. Tang wei khun kan thei nga sa. Kane te u dam ma ya te. Kane mynshwa ruh ba i la ka shnong ha u ba comment ada ong. Kti sida sida ne. Kti sida. Bane wate yo biang. Pat ki cham ki ma duk ong kate bi ku ga. Te mynta snem lap lap no. Mynta snem kani ka sien mynnyngkong hani ha chnong Mling. Kani di ka sien mynnyngkong pat ju jia kumni. Chlei de chlei um mo tang ba long ban saw ro la he hi tang ba du ni ta. Adu katu katu ki men um betu. Mar shiteng mar shiteng. Lei hi ong nga, ïeng, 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 da tip ma ta ka um da phi syn rung la tei da phi syn lembuk ha i shani po ïing da phi. Phi ïa kan nyar kini ki khon mar stu sthaw lat. Kumno ïa phet te ka um kata ka tei sha tei, ma shani mar long lat, ma shani mar long lat. Tu phi ïa sait da ïap kini ki khon shynrang ong. Phi ïa tan, phi ïa rak, phi ïa bak ha kini kini bro khait sha tei sha lum phi ïa phet lut. Ka um ban te, te la dei ba wan ki patient ki thied. Te da don kam ki ban pyndih dawai ban khleh glucose in tu thied in pu ta. Te ka pisa jong kitu? Pisa te kumtu hi ngi don ka phone diat tu. Shin tu. Ka phone dem da. Lok baroh ashkat. Don um de ngi don ka phone namba. Ka phone tu da la mynshuwa. Te phone long tu em. Phone dum na dem phone. Nga 3 baje la koit, te bom tu slap, te thiah biang. Te de sngew ba ïa hala ïa risa de khei noh nga sen, la khei la tu de ma la tu de. Ta ka um, hani la poi ta ka um, kumtu la poi. Te ong nga, mar lei lei mo, man la u snem mar ju jia te mo. Te chong la chong ha ïing, ka dang chong ha ïing, ka um nang wan dap, wan dap, wan dap, chik kat ni ha ryndang. Chai ba ïa wan sei suki nga la ïing. Wan tan ki ba khat la ïing ha i, ïa chatu chalung ïa phat i. Nda. Sa ba lum ba lang ka khaw ka, ïa ba khat ka la dulut, ba ka fresh la dulut. Chai nyap wan chai ba e bi bi do, wan ai cha, wan ai cha, wan ai chai, ïa ba ïa phong. Mar ïa la si. Ni hi namar baroh shi miet la slap beit, la jur te mo slap ruh, la slem. Te la shlei hi mar syn khie thiah kumto te nga la ïohi hi ka ngi dur ba sen kumto. Nga la ïohi hi poh mobile ba la sen ba la shlei um. Te da peit pat de te ki tiar ki tar baroh la per hajrong um. Te kum ka ILR um long shuh ki ni ki radiant warmer ki baroh ki delivery tray baroh ki ki ruh la duh lut jeng. La sniew lut mo la jaboh la bit kti lut nangta kane ka printer kine ki xerox ei ruh ym long shuh re. La sniew lut te kine ki tiar ki dustbin ki ei baroh, khamtam ki dawai ruh la sniew lut. La per lut ne madan. Kumba 4 baje ei kumto hi ban da khie thiah ki briew la ïohi ba la dap smam de mo ka um. Sien ka dei kaba jur hi. Man shem snem ruh la jia, tang ba shi jia beit hi man ka por, tang ba long ka kham duna te. Tang mynta hi keiñ ba la tap katto mo, la dap beit ka um.